Kajing puli na kitab Genesis kalenong bakhandai gerkhat kabaningkong hadu bakhat lai. Bleu la kerkui Noah bad ki khon sinrang chungu barulong haki terong kha tunang roi to pandap e kaparthai. Kajing teng ya phi bad kajing sinra nya phi kandon hakimrat baro jongka khendau haki sem baro jongka sun haki kenja papar baro hak ka khendau bar haki dok kha baro jongka turiau. Lai ti kini baro hakakti jong pi ki kenja ba im bat ba khe baro kin long jing ba me pi bat kumba ngala ai ha pi ye ki jing thong jing jarngam ngala ai ha pi ki eke baro tang ba phim dei ban ba me ka do ka badang don jing im kacha kamut bat ka snam jong ka da shisha na ka banja ka snam jing im jong pi ngadawa ka jing khain nau mrat baro ngandawa ya ka banau briu ru nau para briu baro ngandawa ya ka jing em briu kat uba pen play ya ka snam jong briu dau briu hi on sa pen play ya ka snam jong uru na ba bleu la thau yo briu ha ka dur jong u hi ma phi te tonang kha tonang roi tonang sei kar hai ha kandeu bat tonang roi ha ka Ubleu la ong hau Noah bat hi khon sun rang jong u ki badon bat u hakmi ngayate e ka jutang jonga bat phi bat ki khon ki seu jong phi ki bana dien jong phi bat ki jing tha bu em baro ki badon bat phi ki sim ki jing ri bat ki mrat baro jong ka khandeu ki badon bat phi baro khat ka balami na ka yeng leng ngayate ya ka jutang jonga bat phi ba enom pendu shu lanu ru em ye ki kenja do baro da ka jing shlei bat ba enom don shu ka jing shlei ka ban penjot ya ka parthai teu bleu la ong shu kani ka long ka dak jong ka ta ka jutang ka bangalai te apadeng jonga ba ka jong phi lem ki jing tha ba im baro ki badon bat phi na ka banja ki pateng ban riu baro ki bandang wan ngabu u simpling jonga hakil o bat uni unlong kadak jong ka jutang apadeng jonga bat ka parthai kaktien jong utrai kasam basis paar utrai ula pej arsut na beneng shaparthai ki jai ben reu kin cheng burom me ka kerteng jong utrai ban baro ki sim ka parthai ka burom jong me haba utrai sa tei ka sion un sa pawa ka burom bapura jong u te un sa phai shaki jing duai ki barang li unomi benya ki jing duai jong ki utrai ula pej arsut na beneng shaparthai ai ben tho ekani na ka banja ki pateng ki ban sawan bagi breu ya ki ba endang kha kin dup yero utrai ula pej arsut na ka jaka kentang jong u hajrong ula pej arsut na beneng shaparthai ban sngap iki jing ut ki koidi bat pelaj iki tu ki balasya penrem banyam utrai ula pej arsut na beneng shaparthai ki khon jong shakri jong me kin shong suk shong san wat ki khon ki siu jong ki ne den hakmat jong me to en pen banai kerteng utrai ha sion bat ka jingiro ya u ha Jerusalem aba ki paj ban riu bat ki ma ki ne lom kawai ban terwai ka jing mane jong ki ha utrai la pej arsut na beneng shak parthai Kajing puli naga gospel bakoi kat ko mo Markus kalenong bapra kedikot arpunyeu hadu balai pulai Ujisu la lep kisun ran chung u shek kisnong saudong ka Kaisaria Filipi bat halentiu la kali yalai kisun ran ki breu ki ong ngalong wei te ki la jubab ye u Yohanes Baptist ki wei pat ki ong u Elijah seki wei pat ki ong u wei ni kinyo itul pa teula kali ki pi pat pi ong ngalong u ai u Petrus la jubabi u melong u Chris teu Jisu ulamana teng ki banau mi thu hanu ru shapang jong u nang taw los dang ban hikai ki bo khonu breu dei ban sha shutom shibun ban sha kan tai ki temen kisan kiling do rang ba bat ki start an bat ban sha peniam bat hadin lai sni ban mi pat
bat ula keren syai kaca haki Pemjau Petrus ula khot ya u syarut bat ula persyang bania pen inia bat u Henry habau ula pai bului i kisenran jung u ula kancet ya u Petrus uong ki le no nanga ko soitan namar phim don hakalian jong u blai Henry hakalian jong Gibriu ke gospel jong utrai